both houses and till date now is 36. Ki containment, kiba ngi leh containment ki ïing haduh mynta, lane ki jaka ki long 36 baroh khoit, ba don hapoh containment. Bad haduh mynta, naduh ba sdang ba ngi leh containment, ka mut ki jaka kiba ngi la lift bad kiba dang don haduh mynta nga ong ki 36. Ki kyllum lang baroh khoit ba ngi leh ïa kine ki containment haduh mynta ka sngi, ka mut ka la poi sha ka 76. The number of containment areas as of now stands at 36. The total number of areas, houses where we have contained till date so far is 76. Whole state? No, I'm talking about East Khasi Hills. This only East? Yes, only East Khasi Hills. Other places, hardly there's any containment. Because main